Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka aïom Advent ka long ka por ba ngi kmie lynti, ngi ïai ap, ngi ïai duwai, ngi ïai pynkhreh ban pdiang ïa U Jisu sa shisien ha ka jingim jong ngi, ban pynthymmai ïa ka jinglong jong ngi, ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ban pynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ngi bad U Khrist. Ka aïom Advent ka long ka jingpynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad U Jisu, bad ka balang, bad ka bneng. Bad kane ka long ka por jong ka jingthrang. Man la pa iwei pa iwei ki dei ban don kane ka jingthrang, ko Trai, nga kwah ban pynthymmai ïa ka jingim jong nga. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid u kren. Ngi lah ban ïohsngew ïa kane kajuh ka jinghikai jong U Jisu ha ka gospel jong u Mathaios. Bad u dang ïaroh ïa ki apostol, ïa kaba ki ïohi, ïa kiba ki ïohsngew ka long babha. Ïa kiba ki ïohi bad ïa kiba ki ïohsngew kim shym la ïoh ïa ki prophet mynshuwa. Kim shym la don lad ban ïohi, kim shym la don lad ban ïohsngew kumba ki apostol ki la ïohsngew, kumba ki apostol ki la ïohi. Namar U Jisu u don markhmat. U Jisu u kren ha ki ha khmat jong ki. Lait noh ki apostol bad ki nongbud jong U Jisu Khrist ha ka por jong u, kim pat don lad ban ïohsngew kumne. Kane ka long ka por jong u Nongpynim. Ka por jong u Nongsiewspah ka long ka por ban ïohi ïa u, ka long ka por ban ïohsngew ïa u. Ha ka por U Jisu don bun kiba ïohsngew, don bun kiba ïohi ïa u, hynrei kim pat ithuh ïa u bad kim pat pdiang ïa kaba u hikai u kren. Ko hynmen ko para, ka aïom Advent ka long ka por ban wad ïa U Trai. Ka long ka por ban sngap ïa U Trai. Ka long ka por ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad ka ktien jong U Trai. Haba ngi sdang ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai, bad ka person jong U Khrist, ka jingim jong ngi kan kylla. Ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. U Isaïah nongïathuhlypa u ïathuhlypa ha ngi shaphang ka jinglong jong u Nongpynim. Kaei kaba lah ban khring ïa ngi baroh sha kata ka bor jong U Jisu Khrist? Namar u long uba stad, u long uba dap da ka jingtip, u long uba dap da ka bor, u long uba dap da ka jingsiang burom, u long uba dap da ka jingtieng burom U Blei, u long uba dap da ka jingshemphang bad ka jingriewblei. Haba U Jisu u la dap ïa kine ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ngi ïohsngew U Jisu dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, u la sdang ban kren ha ki apostol. Haba u la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, kaei kaba la jia ha u? U la ïoh jingtip, u la ïoh jingstad, u la don ha u bun ka sap ka phong bad ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ban khring ïa kiwei sha u. Mutdur ko hynmen ko para. U Jisu u nongwei u la wan sha kane ka pyrthei bad u la ïaid sharum shaneng jong ka Galili bad ka Jerusalem bad ka sharud jong ka duriaw. Haba u la ïohi ïa ki nongtong dohkha u la ong, ale bud ïa nga. Ki la ïehnoh ïa ka jar, u la ïehnoh ïa ki kam bad u la sdang ban bud ïa U Jisu. Kaei kaba la pynlong ïa ki ban ïeit ïa U Jisu? Kaei kaba pynlong ïa ki nongtong dohkha ban kohnguh ïa U Jisu? Kaei kaba pynlong ïa ki ri paidbah jong ka nongshong shnong Galili, Jerusalem, Bethlehem bad baroh ka ilaka jong ka Dekapolis ban wad ïa U Jisu? Ka dei ïa kane ka bor ba don ha u, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bor jong ka jingstad, ka jingtip, bad baroh kita ki jingai jong ka bneng ka la don ha u Jisu. Haba uno uno uba peit ïa u, ki la ïohi ïa U Blei ha u, ki la ïohi ïa ka jinglong U Blei ha u, bad ïa kino kino ki briew ba la sngap ïa u, ki la ïohsngew ïa ka sur jong ka bneng. Dei na kata ka daw ma nga bad ma phi ruh ngi mane ïa u Jisu. Namar ha u Jisu don ka jinglong jong ka bneng. Ha u Jisu don ka jinglong jong U Blei. Ha ka sur jong u don ka jinglong jong U Blei. Ha ka sur jong u don ka jinglong jong ka bneng. Bad ki briew ki la wan ban sngap ïa u. Namar ka ktien ka la mih na u, ka long ka ktien kaba pynkhoit, ka ktien kaba pyntngen, ka ktien kaba pyllait luid, ka ktien kaba kdup, ka ktien kaba ai bor, ka ktien kaba pynkmen, ka ktien kaba ai jingsuk. U Jisu, u nongpynim jong ngi, u long uba don kane ka bor. Bad ngi hap ban ïohi ïa kane. Ngi hap ban wad da ki khmat jong ngi. Ngi hap ban wad ïa u Jisu da ka sap ka pong baroh kaba don ha ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi don ka sap ka pong jong ka Mynsiem Bakhuid, U Trai u la buh ïa kane ka sap ka pong hapoh jong ngi ba ngin dup wad ïa u nongpynim. Ba ngin dup wad ïa u nongpynim, ba ngin dup thrang ïa u nongpynim, ba ngin dup sngap ïa u nongpynim, khnang ba ngi ruh ngin dup ïoh ïa ka jinglong jong ka bneng. Ka aïom Advent ka long ka por ban wad ïa u nongpynim. Lada ïoh jia ngi pynjah ïa u nongpynim lyngba ka jingim pathar jong ngi. Ïoh jia ngi sngap ïa kiei kiei baroh ba tyngeh jong ka pyrthei. Kane ka long ka por ban pynkhuid ïa ka shkor jong ngi, ban pynkhuid ïa ka jingsngewthuh jong ngi, ban pynkhuid ïa ka jingstad jong ngi, ban pynstad ïa ka jingtip jong ngi, ban pynkhuid ïa ka jingshemphang jong ngi, ban pynkhuid ïa ka bor ka iktiar kaba don hapoh jong ngi, da ka jingpdiang, da kaba pdiang burom sa shisien ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka por jong ka jingpynthymmai mynsiem jong ngi. Kane ka long ka por jong ka jingpynthymmai jingïadei bad u nongpynim jong ngi. To ngin pynkhreh ko hynmen ko para. Namar u Jisu u la ai kat kane ka lad ïa ngi ban ïohi ïa u, ban sngap shashkor ïa u, ban sngap ïa u, ban im ryngkat bad u. Dei na kata ka daw, kane ka aïom ka long ka aïom kaba kham kyrpang. Kane ka long ka aïom kaba pynim ïa ngi sa shisien. Lada ngi pynlut kai ïa ka por jong ngi, khlem sngew kordor ïa kane ka aïom, lada ngim shim khia ïa kane ka aïom, ngin sa long ki briew ba duhnong palat ha ka jingim jong ngi. Ngin sa long ki briew kiba duhnong palat. Wat haba U Trai u tyrwa ha ngi ïa kane ka aïom na ka bynta jong ngi ban shashkor ïa u, ban sngap ïa u, ban wad ïa u, ban shem ïa u, ban ïohi ïa u, namar u Jisu u ong, ngi lah ban ïohi ïa u. Ko hynmen ko para, to ngin pynthymmai ka mynsiem jong ngi. To ngin ïeit ïa u Jisu, namar ka don ha u ïa ka bor ba khring ïa nga bad ïa phi sha u. To ngin bud ïa u, ym ïa ka pyrthei kaba pynngeit bieit ïa ngi, hynrei ïa u Jisu ba shisha, U Blei ba shisha, uba lah ban pynim ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynlong ïa ngi ban wad ïa me, ban ïeit ïa me, ban shashkor ïa me, ban kohnguh ïa me. Namar ka don ha me ïa ka bor ba khring ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin dup im bad me, ba ngin dup pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.